Nengkong ngapen pau ka jing sungu ka bakraw yo Blei. Ubalaya lam bat don rengkat ya ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi. Bawat hapdeng jong jing bat ka jing kangdam namar ka jing lanshop bajur kan ka klam ko biet khat khandai ha ka wat ka baar ha ka nega jela jungi bat ka leng saudong ka perthei ha ka babon ki mensem ki bakordor ki la shakta hauneu khnyang jingpang bat bon naki ki bladu no ya ki mensem ki bakordor kan thop ru ya ki nong yalam balang handrei wat hapdeng kan nega lockdown ublei ulasha bat yalam yangi bangin penlong ya kane ka jingiaseng play ya ka team jong ka women's week but women's sunday ar hajar ar phawai ha ka ne ka janmit hang ne ha ka balang presbyterian pohkseh lyngba ka youtube channel ka team ya ka ba ka jingiaseng Kynthei KJP assembly ka labo ka long ka Kyrteng Trai ka long ka kut Baskhem ya ka bala pensyong nung rim nakakita Proberb ka landong ka bakhat pra ka dukhot ka bashipo ka ne ka day ka sien ka baar ha ka ba ka Jingiaseng Kynthei Synod Mihngi kan siem ya ka ne ka jingkit khali ban pli ya ka team lyngba ki online service khnang ba ki balang ki bomla ban penlong la ne ban rakhe ya ka ne ka tayo kin yo ma di ki Kyrkhu lyngba ka ne ka program kumta na ka liang jong ka Jingiaseng Kynthei Synod Mihngi nga siem ya ka ne ka lat ban ai khu Blei women's week but women's sunday yapi iwei pe iwei but iki de khot jong ka Jingiaseng Kynthei ki badon halagi jong ki balang ki paper hapo ka Synod but haka Kyrteng ka bathyang tam ka jong Trai bawm dong penim jongi Jesus Christ kumju ru ngi pdiang sngewbha ya baro kinong simbenta haka ne ka Jingiaseng but ki para benget baro ki bapej bat ngap lyngba kani ko online service ngi scam bo Blei unya lam bat penchai bor ya gi jing shakri jungi kumba ulagular naba ha ka badon arngut na laingut ki biaseng ya ka Kyrteng jonga hangta ngandon hapdeng jongki to Blei un Kyrkhu na ka banta kani ka jing shakri ka jungi ya ka por ka badangsa matungin je pendem ha ka jing duai ko ka pa jungi babneng kumne pengiwan na Trai hajan jong mi ha ka por bat ha ka khlemat ngi ai ngu e mi ko chi suwi na me long Blei ba kraw bu Blei ba don bor hapdeng jong ngi jing ki bi kan du ka jing em ka jungi ndai mela pla pa ngi ko pa bangin yo ban ya shim banta ha ka por ban pli ya ka team lyngba ka Jingiaseng Kynthei jong ka KJP Synod Mihngi ngi du wai ko chi suwi e baki ai ki jing pen khrek ki jing pen khrum baki ai ki jing shakri ki jungi ha ka por kinda ke wa tra kum ki jing knya angu thang shaka khat ke jing snei ke jong me bat kom ta don rangkat atrai ya ki benta baro ya ki bangi don atrai ya ka ban pendap ha ka ni ka por bat satang shibet por ngin yo sngewru ya ka khubor lang baka ten ke jong mel baka shakri ke jong me isnei atrai ban pen som ban pen sla ya la ke jong ka shakri bat baka ai ka baka shakri ke jong me kan ai hapdeng jongi ha ka ni ka por kan dalong shisha ko ji so bi ki jingbam ki bakan jam sim ki bala atrai ban saya ki jingim bakan jam sim ki jongi ki bala ban saya ka jingim ka jongi ka ban ka sngi ha bangin ya ha ka ka perthei ka badap tang da ki jing ka badap da ki jing ma ba ka badap da ki jing pen shoy ba da ki jing jinjar ki babon jat ko ji so bi ki pang ki shitom ki bi kan du re ko ji so bi ngi ngai scam ba me menyai lam atrai ya ka jingim ka jongi menyai don rangkat lem bat kita ki basyani ahme nakapor syakapor jisu bi ngeu atrai jing khot karpa jungi badon rangkat ka por ka badangsa jong ka jing syakri ka jungi me ba ka Kyrteng ka jong Trai bonong penem jungi Jesus Christ ni pani kine baro menta bat hadu ki bom jukut ru amen nginya peteng biang ya ka jing syakri ka jungi yo Blei da ka bangin ruai ka jing ruai ka ba arspa nru phopra na ka ba thmai bat arspa nyu phun riu na ka barim
Trai to one ban Kyrkhu yangi daka bor ka jingai gijing Kyrkhu kumulaba hangi menta to penslei the a trai mentangi kerpat yulaba hangi to ai ngidang up a trai ngidang up baro lang to pen thamai nginirwai baro kit khot naka jurwai ka ba aspa andu phupra naka ba thamai aspa nyu phun riu naka ba rim ba tang dep ka ne ka jingwai ngan sngewbha ban khot ya i Mrs. Emton Song I Balang I treasurer Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi ba inpule nagaktian ka Jingplie bat banduai. Try to one ban Kyrkhu yangi nakapur ka gijing Kyrkhu kumulaba hangi menta to penslei te a trai mentangi kerpat yulaba hangi to ai ngidang up a trai ngidang parolan to pentemai trai sngewbha midon hangi kat bangi jingiasengsamla jong bat ngi batu yalam ru maropar to pen kentang te a trai mentangi kerpat yulaba hangi to ai ngidang up a trai ngidang parolan to pentemai trai hamingi ai ti paro met pat men singiaten bajing I jong ni kan yai doi dang hamin jing suk ni shang te a trai mentangi kerpat yulaba hangi to ai ngidang up a trai ngidang parolan to pentemai try to snow jing do wai jongi da jing I chaming I pai naga ke jing is ne jong me la pa jing Kyrkhu to ai te a trai mentangi kerpat yulaba hangi to ai ngidang up a trai ngidang parolan to pentemai Shua bangan pendem ke jing duai ngan ule na ka ktin ke jong Blei na ki atli ki benta ka sam ka ba athu ka ba Kynthei phuwe khot ka balai hadu nreu bat ka kitab na hom klenong ka banong kong khot ka ba new ktin ki ba ong kum ne naba un pelaj ya me na ka syang khawya jong unong riam bat na ka jingiap klam ba pensneu un tap ya me dalaki sner bat hapo ki tap niang jong u men yo re ya lede ka jing sisha
jong u kalong kasti bat kati ba menom septing na kajing trim menmet lemne na uknam baher mensngi na kajing yap klam bayat haka betum lemne na kajing penjot ke penjot mensngi utrai ulang ubabha kakut ke Baskhem haka sngi kajing jinjar bat u itu ya kita kipasania hau ini doai kopa jongi ubah neng ngi aingu yame ko kenrahat baik aman meladon lem rengkat bat ngi kikon Kynthei jong Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi bandon kumne ka yeng ka bakentang ka jong me ban ai ka burong ka jingo ka jingyaro pat bamanan mar melong unong sinsyar o banabam jukut sebam jukut kena bayi ngis ngungu ema miyalam yang ibangila ko Trai bayi bandon kumne ban syakri ema ko kena bayi yakani ka klimat ka bamenta ya ingu ko Trai wada pedang jingya lenti ki ba jingya lenti ki ba kenrum kenram jisu ba kodor jong kene ka sklapatai andai ban miyalam yang ikumne ko Trai bingiyo ban keo ke yeng ke bakentang ke jong me ko jisu bakodor bat Trai be lumba jong kini ki kor ki bor jong ke jing stat menta ko Trai be ngilaban pen sngeu ya kene ke jing sekri ke jong ko kena be ko kena be namar kata kene ke por ya rap ko Trai be si siang imla ban ya kenduk lut kum ki parak me ban ya sekri lang haka yeng ka bakentang ka jong me andai penman ko Trai mem semle no yang miyalam kumne ko Trai namar kata ya rap yang ko kenrat baye badadangi dono man ya sekri lang ya rap ka donot bat ka mensem ko jong mentang plo da ka ding ka jong me ko Trai be menginum klat no ya me ko jisu bakodor baka wei ka mensem ko jong ki parolong para Kynthei bayi ke jongi ki para keme ki bayi ke jongi ki balang Trai bayi japo ke Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi ya rap ko tenrat bayi namar kata bangin sngau ko Trai bayi ya me melong si jaga bor yang iko kenrat bayi hadu kane ka klimat kum menta ko Trai mengilaban yo kane ka singi ka kerpang ko Trai ke janmet ka bangina ko Trai ban Blei kane ka tim ko Trai bayi ya ka bamaling labu ko Trai bayi ban sedang ya kene ke jing syakri ke jongi katne katayo jong ki khon Kynthei kenat bayi Kyrkhu namar kata nado bas dang jong kene ke jing syakri ado ka bawai no kene ka ko Trai Kyrkhu namar kata ko mangina pulai ka kten ka nyome melong ka bor ko kenat melong Trai ko Trai bayi ka Kyrteng jong me kolong ka kut ka Baskhem nginum septing Trai arab yang ibangin no ban IT tang hame Trai badunong penimu bayi jongi ubatip lo do yo ilod yang ikum mangilong kenrat be ngiduai namar kata Trai wat tau ke jing telat jong ikum ki khon Kynthei ngiyai wat ya me ngiwan ngikwaban syam ya me ko kenrat Kyrkhu bagane ketayau baro citayau ko Trai be gabangin yo ban rakhe ala jong ki yeng ki sem ke jongi ala ke jong ka ala ke jing im ke jing long jongi wei pakawei ko Trai be kan mau namar kata Trai ban Trai phla ban wan rai ko Trai be ya ke jing kut jing mut ka bathumai ko Trai jisu bakodor menginai titang hame ko Trai be ubalong sisa Trai jong ki Trai sem jong ki sem ubalong ka kut ka Baskhem ko Trai be amang ikin do ke jing jinjar ko Trai ke jing ya lenti ke jing im ke jongi Kyrkhu namar kata Trai be jikane kapor kan mau kerbang ko Trai ke jing pendap jong kene ke jing syakri ke jongi ngiduai ko Trai khamtam ko Trai ke syakri ke baret ke jong me ko Trai be is Mrs. Bimoro ya Trai ban walam ya ka khubor ko Trai be ya ka khubor jong ka kubor jong ka
Jingplie ke jong I ko Trai kene katayau jong ki khon Kynthei ngi duai ko Trai Jisu bakodon men meno ayak la ke jong ke syakri pen kentang chalade baka kubor ka baka nyalama kene ka karlimat ka bamenta kanong ka bakta yang aku kenrat be ka bakta yang ki khon Kynthei baro ko Jisu be ka bakta yang ka wei ka balang ko Trai be ka bakta ko Trai Jisu bakodon ki khon Samla jong ka balang apola ka jong ka Synod kenrat be penim tumai yang mengilaban snow tangame mengilaban Baskhem ya mengilaban IT compare kan dia kai ke jingia ka Trai be ngin Baskhem ya ko Jisu bagodon ken mau namar kata Trai ki kam ki babon ki meseni angi kum ki khon Kynthei ya rab ko kenrat be na du ki balang ko Trai be ha du ki Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi oi bat ka assembly baro ka we Kyrkhu ko kenrat ya kene ka pon ngi kemilen ti ko Trai be mamen non lem lengkat bala ko jong ka syakri ken mau ki kubor ki bami akene ka pon kin long ko Trai ki ban kren yang ki khon Kynthei banginum syepting ko Trai naman mame melong ka kut ka Baskhem ko Trai be ngin num syepting ngin IT ngin brand ngin no telita ngame ko Trai kenang bagane ka tayo ka bangin sayo ganong ka badap kerai ko Trai ka ban tau tumai ki dono pat muslim jongi kan mau ko Trai be iki program ki bedangsa mangin sayo ko Trai rengkat bat me ko Trai kin long ki ba pdiang won kamat jong me sngew kan rat be ki jing trot ki jing duna ki jongi namar ka Kyrteng ki jong Jisu ngipan kine baro amen To Blei un Kyrkhu ya ka Jingplie na ka tien ka jong Blei bat un charge kor ya ki jing duai hakani ka por pan ngin yo sngew ya ka special number na I Mrs V wan shong rengkat bat ki para ki jong I bat sngewbha man khot ye ki menta Nong pen em ba pula Trai Jisu janga Nong pen em ba pula shisha Uburi yang pohkseh
to Blei un Kyrkhu na ka benta ka ni ka Jingplie ka Baskhem ka Jingplie kong berawan syang rengkat bat ki para ki Jingplie bu Blei unai Kyrkhu ya phi ba phinangla ban ruaya ro ya ka Kyrteng ka jong Trai lyngba ki sngi ki snem baro ki bandangwan hakan ni ka por nginyos ngau no ya ka jingkren halor ka team ka boong ka Kyrteng Trai ka long ka kut Baskhem ya ka balapan syong nong rim na ka kitab Proberb ka lanong ka bakhat pra ka dukhot ka basipo but iban kren ya ka na ka team ilong i Mrs. Bahun Mauro i Mrs. Bahun Mauro i day na ka ni ka Balang Pohkseh but ilalong ru ka way na kinong yakit ya ka kam ka jong Blei haka Synod bat haka KJP Assembly. Ilalong kum i General Secretary haka Synod bat kum juru haka Assembly. Di kumba Blei ulay ay don rangkat bat pikong lyngba kipor bakisnem ki Blei no. Blei undon rangkat bat piru haka ni kapor haka bat pinsam ya ka kubor. Jong ka tien jong Blei lyngba ka ni ka team ya ka balabo. Bat to Blei undon rangkat lem bat pi. Ba pinla shisha ban psa ya ka tien ka Blei hap deng jong ki khon Kynthei ki ba don kam shisha ya ki jingbam ki ba kan jam sim de ha shu ba bang inyo sngaw ya ka khubor na I kong Bahun Mauro ngin yarwai ka jingwai ka ba shispa lai phupra na ka ba thamai ba chispa lai phun riu na ka ba rim banwa de ka tien jong me atra yarap yanga haban da shem yu jisu unong sngewbha ulong Blei badon bor ban shna ya ki jingpang la kraw ka pop ka jonga ban pendu khoj unang ka jingwa ka ba shispa lai phupra na ka ba thama ba chispa lai phun riu na ka barim bat hadien ka ni IT hai kong Bahun ba inshim ya ka ni ka benta Ban wat ya kak tin jong Trai ya rap yana abanda shem yu jisu ulong kenem bapa ulong Blei baton mor banch na ya ki jingpang ulong Blei baton mor banch na ya ki jingpang la kraw ka pop ka jong haka meneng kong aingu yu Blei namar bo lopen la yangi sa sen pat bengin yo bani syakri lang yu haka ni ka sngi ka bakham kerpang na kam tajongi kum ki Jingiaseng Kynthei namar kadai ka sngi ka basdang jong ka Women's Week hajar puwei ni aingu yu Blei bo aingi ka met ka bakot ka bakhya bakum kinong yang shimbenta ngilak bandon haka ni ka jingiamane jong ka Balang Presbyterian Pohkseh ban pendep ya ka ni ka program ka Jingplie ya ka theme jong ka Women's Week hajar puwei ngai khu Blei I chairperson iba yalam ya ka ni ka Jingiaseng iba longru I chairperson jong ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi ngai khu Blei ru ya baru akinong yang shimbenta ki badon lang hani yang mani bat nga ai khu Blei ka Synod ka bala ibet ban tenrong halor jonga ya kani ka benta ka bakraw ka jingsami ka ktien ka jong Blei ha ka bapli ya kani ka theme nga ai khu Blei ya baro ki Jingiaseng Kynthei balang ki badon hapo ka Synod ka jongi KJP Synod Mihngi par kumju ru ya paro ki Jingiaseng Kynthei balang ki badon hi haka KJP Assembly ka Women's Week bat Women's Sunday ka basuk ka bakemen ba ka badap jing Kyrkhu ya phi baro ngai khu Blei kerpang ya ka Balang Pohkseh ka bala ple ka lat yang ngi kum ki Jingiaseng Kynthei Synod bingila ban yo ikan ka jing syakri ka jing ai sebun ka jongki bangin penan kami ka yang mane jongki bat kum ju ru
ya ke recording team jong ka balang ai khu Blei pi baro ki bedan benta ha ke ni ka program u Blei un Kyrkhu yangi lyngba ke ni ka por ka bangidon ban shashkor ya ka tin ka jong u Blei sashi sen pat nga ai khu Blei pi baro ha ka Kyrteng ka jong Trai pa unong pat imba e jongi u Jesus Christ Schwabingin po siya ka kubor. Ka Jingplie ka ni ka theme. Tongin niya lang siya Blei. Hagi Jingdwai. Ko Blei ko pa jongi ubaha bening. Sa sisin pat ngiwan hajan jong me ko pa. Hagi ni ka janmit jong ka ni ka singi. Bingin aingo ya me ko pa na marba long Blei uba imba Blei uba shisha. Pangim don kiwi pat ki Blei na lo jong me. Medai me keng bulari kendong yang hidup kan di klimat ka mentah. Bingilap mani don kum ni ka yeng ka bekentang jome ku Trai. Bingin yap ni syakri lang. Hoi ma don rengkat ur barok kenrat. Ki kun ki jong me hapok ka Synod, hapok ka Assembly hi. Ki bia simben talang ban pej ya kani ka program lyngba kani ka online worship service ka bingidon. Kum ka Jingiaseng Kynthei Synod. Kendat babha kani ka por ka syakri ka jong me. Ka di ban sami ka ktin ka ba im ka jong me. Hapedeng jongi ko kenrat. Ngamlong ai ko kendat babha. Bangam jula ru ban le ai ru em klem ma me ko Trai. Ngadon kam ya me Trai. Be men don rengkat ha kan ikapor. Yang hasenda jonga. Na syakamon na syakadiang na syadin na syakmat. Bat ai bu men sim bu khoi jong me ken. Unda ki like luot ha kan ikapor. Hagi benta baro ha kan ikakubor kayo ban rung bat ban lek ko kendat. Bat pen kendo iki men sim ki jongi ko kendat. Mengilak kendat ban im kejengim ke bat temai bat me ko Trai. Kyrkhu ikan ka kubor. Ngalong tang ganong pensawa ko kendat. Rai to ai bakan ka kubor. Kalong ka kubor ke bawan na bening hi. Kaban keren nengkong yang ah. Bakaban longru. Kajing Kyrkhu nam ta baro ki bas ngap ya ka ko kendat. Simti ka por baro ko kendat. Ngok ngidam ngipani kini baro. Ha Kyrteng ke ba im. Ka Kyrteng ke ba donbor. Kajong Trai bu nompan ibe ejing Jesus Christ. Amen. Ka theme jong ka Women's Week arhajar arhuway. Balabo da ka Jingiaseng Kynthei KJP Assembly. Kalong ka Kyrteng utrai, kalong ka kut Baskhem. Bala pensyong nong rim ya ka. Halor ka Proberb ka bakat pra, ka dekot ka bashipau. Barok ngitip Pohkseh Solomon. Ula tho ya kan ka Proberb. Bangi ngej baka ke uplah kan ka Proberb ka jong u. Kalong ka jingshisha ka ba ulamat daladihi. Baka Kyrteng utrai kalong ka kut Baskhem. To mentangin ya keren halor kan ka theme. Da ka bangin jubab iki sauteli ki jingkeli. Ka jingkeli ka benengkong. Ka ka kut Baskhem. Hakasam arpau ka dekot ka benengkong. U David uang kumni. To ka Kyrteng utrai u Blei u Jacob. Kan kentiu sya jrong yameh. Ka bamut ban kentiu sya jrong kenang ban dumdon balak ban kot. Barhabangi perkhat sapang ka kut ka Baskhem. Ka bala kerandu Solomon hakani ka Proberb ka jong u. Ngiyu ka jingiadai ka bajan bah. Bakani ka sam ka jong u David. Namar baka kut ka Baskhem. Kadai kata ka jakka ka bala kentiu kham sya jrong. Kat hado ba unong syun. Unum la kot syuk syatah. Bat unum la ban ketak bat pen mensau. Yangi. Ka wei na ka jingpenon kami kikut ha ka testament ka barim. Ka long ban yada ha ka por thmah. Kitab nong bishar khandai san phubei ka ong. Henrei la don ha po kata ka snong. Ka kut Baskhem. Bat hangta kilayap het ki shenrang bat Kynthei baro. Bat ki bena ka snong baro. Bat ki la khang ila dia syapo. Bat ki la kiu shalor kata ka kut. Kini ki breu baro ki la kiu sya kata kecaka ka kham jurong jong kata ka kut. Namar hangta unong syun unum la ban kot ban ketak ban kem yaki. Ngila ban mudur yu breu ba syakbe. Haki nong syun ki jong.
Bat uba marek ban yok like im. Na kita kindong shun. Bat haba ula yok ban rung ka kut ka Baskhem. Ula kiu sya jerong jo kata ka kut. Bat ula poi ka bajrong ka caka ka bajrong jo ka kut. Hang ta u like ban penhiar mensim. Bat us ngusuk ka mensim. Haka biadai bat ngi mentah. Ka kut Baskhem. Ka long kata ka jaka, ka balaban ai hangi, ya ka jing sngau shngan, ya ka jing tengen, ya ka jing like im. Na ki nong shun ki jongi. Ki balak ban long ka jing pang, ki jing jenjar, ka jing syap tiang, ka jing pai do nut bat ki wei. Haki ni ki sngi, ngi chu pendan kam bahai ka ketien safe. Stay safe. Pendan kam bahai ka ni. Ka kut ka Baskhem. Kalau kata ka jaka, ka ba ai jaka re yangi. Bangin slong safe hangta. Ngin poi sa kali ka ba ar. Hangno ka don ka security lani ka jing sngau shngan jongi. Habangi pai sa ngani ka juk ka Proberb. Ka dekat ka babuat, ka dekat ka bakat wei ka ongkum ni. Ka spa jong ubariu spa. Ka long ka snong ba klan jong u. Bat kum ka kenro ba jerong. Ha ka jing Trai jong u. Ha ka jing Trai jong u. Ngimla ban len ni ka jing shisha. Ban na ka bentaki babun. Ka spa, ka jing don jing em, ka stock market, ka jing start, ka kerdan, ka bor, ka jing bun jong ki sipai, ka jing don jing ki atiar thama kum ki nuclear weapons. Kita ki long ki kenro bajrong jong ke jing Trai jong ki snau scam bah ha kita ki ki snau ba kita ki long ki kut Baskhem jong ki strong towers na kamta jong ki bah bangi kren sapang ki towers ngimla ban klet ya ke ka balaja ya ki twin towers ladi ki World Trade Centers ki jong ka America ka ka balaja ki ni house name ar hajar iwe. Oh, kini kita tawa jong kari Amerika. Kita long ke jing sarong. Bat kadak jong ke jing krau jong kari Amerika. Kita long ki kenrok bajrong. Haka yok ke kot. Haka spa ke pau. Haka kerdan ke bor. Bat kari Amerika. Kam ju poi perkat. Ba endang don manu-manu. Balak ban penkelam yaki. Kita long ki jing teh ki ba pelah. Ba kala simpor hadok si paus nam mantai yaki. Henry. Para bangit bayi. Kat wei tarik jung September. Ar hajar iwei. Unong shun. Ulapen prapom yiki di kitawa baru arteli ki Twin Towers. Tang hapo shispa ar minute. Kani ka pendeng mau yangi. Ba umdon kanu kekut. Balatei du beriu. Ya ka ba 6 lak ban penjat. Hakapor ke bangidang perkat ka pisah jongi ka bor jongi ka jing start jongi ka bro ke bangidon kalong ka jing singan yangi tang haka si klip mat ngila ban do lut kita ki barok ngas ngau ba kani ka theme ya ka balabo da ka Jingiaseng Kynthei KJP assembly kalong ka badai por bahan ka mta jongi kam tam kini kisngi haki bala penki yaki kenro bajrong jong ka spa jong ka yok ka kot bat jong ka jing nang ka jing start ka jong beriu hang no ka don ka security jongi hang no ka don ka safety jongi kum ka ri ba ka jai ben riu rengkat ba ka perthai si teluk ngilayai lang bai ka por ka badum ka por ka ba syurkai haduk kata-kata na ka daw jong ka ni ka klam COVID-19 hatu don hi ba poi perkat bahaki ki arsnem lapen syayong lapen kelakong pong ya ka perthai barok away lapen syayong yikiri ki bereus pa lapen syayong yikiri ki beduna ke jing yok jingkot namar bu uni virus umburam yanuru kamper la pibon ka spa la pilong ki pastat la pidon ka nam ke buram lani pilong ka ri ke babon ki nuclear weapons uni virus ummap yanuru kalong ka pot juga jing seir kalong ka pot juga jing syapting bat haduk mentah ngi im ha ka jing bom ngau tikena kai ka banjai ngi ho nak ka mentah ki babun
Kani kapor, kala long ru kapor, jong ka jing pai dok not, ka jing sngu si ktang. Ki umat ki bak tang ki tuj. Ki kemat jong ki babun, haki ni kisngi. Habang yai lang bai ka bakum kani kapor. Para bangai ba ye, pat barok ki paralok ki ba yo an pai kani ka khubor. Hatu lapan kendit na em yangi. Bangin perkat temai, hang no ka don ka jing singan jongi. Namar bakitei ki kenro bajrong jong ki jing Trai jong ikan mau bangi ong Trai kemut kabam tikna kabam shisha ki kenro bajrong jong ki jing Trai jong ki longkum ka yeng ka bakan nongrim jong ka kalong halor siap haba uslap ulahap barki ki lai shlei bakal kala ya be kata ka yeng ka kelon kram ong ujisu haga gospel jong Mathias hinyo arpun rio bat arpun nyo. Namar kata ladang itei ikut haka nongrim jong jing la jongi jong jing start jongi halo ka nongrim jong jing Trai ka jongi kini ikut kin sakelon kram namar kata ladang kini ki barok kilong kikut ki balaban kelon no ka kan ka kut ka Baskhem nak mata jongi haka por ka jing jenjar haka por jong jing ele haka por jong jing haka por jong jing shayong ki bangidon. Kani ka Proberb, ka Balang ru ka theme, jong ka Women's Week, hajar arhuway, kaya tu yangi, hang nungin syam, kini ka kuat ka Baskhem. Haka bakadan ka jing sengaw shngan haka, kadan ka jing sengaw skam haka. Ka kut ka ban kelon no, wat habala syok ya ka diki eryong bat diki jing shlay. Ka kut ka bakan nongrim jong ka nek bom cukut. Nambar syamla tahu ya kada kati jong ki brio. Henry ka ba master builder, ba architect jong ka ulong Blei. Kani ka kut ka long ka Kyrteng Trai. Kani ka kut ka long ka Kyrteng Trai. Ba kani ka wan ra ingi sa ka pat ka cingkeli ka balai. Kumno ka Kyrteng Trai. Ka long ka kut Baskhem. Don ayu ke Kyrteng. Yasiangi ngim poi perkat. Ngim ju kamplet jing mutan spang ke Kyrteng. Lesingi perkat ke Kyrteng kalong tang men yo itu yu nu brio. Henry ke Kyrteng ka don ba ka kit jing mut sibon bah. Na ka menta uto brio, na menta ka tu ke brio bala Kyrteng ya ka. Ka Kyrteng ke jong Blei. Ka penpau ya ka jinglong tenrai ke jong ka penpau ya ka bor ke jong ka person ke jong Blei bat ka Kyrteng jong ki yalong ka wei bat umlak ban penyaklat yake namar kata ka Kyrteng Trai kaya rengkat bat Trai umlak ban penyaklat yake ngiken mau ba Blei ulakhat yala de ngalong I am ngalong balong bat bayai long bat bom ju kelah pen pawi ke jinglong jong lyngba ki Kyrteng ki ba per ki ba bun ba ki Kyrteng balakot Kyrteng Trai in syam ya kani haka Bible bakini barok ki Kyrteng ki jong ki pen pau ki jinglong ki jong bat ki kren hangi hakanu kanu ka kep ka bangi ngidon ni ngi yakendo habang ngidon apa ke jingduk ba ke jingkerdo ulang Jehova Jaireh kabamut Trai pendap Genesis arpuar khatsa upol uong haksti siki Filipi sau khat khandai te Blei jonga pendap ke jingkerdo jong pi baro kat bakum kata ka jingken rais pa jong haka buram hau kres Jisu. Habang idon kami gajing penkia. Lakalong gajing penkia ika met. Lani gajing penkia ika mensim. Ulong Jehova Rafa. Kabamut Trai ulong unong penkia. Exodus katsan arpun riu. Trai ong spangila dia. Ngalong Trai bapenkia yapi. Habang idon hapaning gajing so kelumar jing mut. Gajing so usayong. Bah paling kijing yang lek ki babon cai ki bawan syok yangi. Ulong Jehova Shalom
kabamut utrai ulong ka jingsuk nong bishar henriu arpulai arpusau ubalak ban ai hangi ya ka jingsuk ka jong u kaba palat iki jingshampang jongi barok Filipi saunyo habangi don haka lanot kop haka jingkom jong ka pop bat usaitan ngidon kam ya unong pelait ba unong penem bat uta ulong ujisu ubaka Kyrteng jong u kamut u Blei u penem Filipi ar khandai ka ong baka pen kan mau yang ngai pi ba u Blei ula ai ha u ya ka Kyrteng ka bahalor ki Kyrteng barok bahaka Kyrteng jong u barok ka khosiu kan yodam krup ki jong ki bahaka bleng ba ki jong ki bahaka kendau bat ki jong ki bah pok ka kendau ken bat ba uthlek barok un yo plasna ba u Jisu ulong utrai ya ka ban pun dan buram ya u Blei ba okupa dai ha ka Kyrteng ka jong u Jisu ba ki kso ki phet yap ba ki bapang ki yo i ka jing penkhia dai ka Kyrteng u Jisu bingi lai ni ki jing khom ki jing te jong ki jing kerni ki ba bonchat kala belong ka kiar kala belong ki drugs kala belong ki jinglien ki basnio dai ka Kyrteng u Jisu bala taipat ki long yeng ki long sam ki bala jot ki bala pra bat dai Kyrteng ka jong u Jisu bingi yo i ka jing tengen haki po jing ki jing do jing kermen ba ki jing pai do not bat dai ha ka Kyrteng u Jisu bangi don ni ka kut ka Baskhem ka ban kelon no lano lanuru Henry ka bayai ne bom jukut namar haka ka don ka jing penem ni poi menta sya ka jing kali ka basau ban ka bakado kumno ngin la bandon hapo ka jing yada ba ka jing singan juga ni ka kut ka Baskhem ban yo i ka jing yada ba ka jing singan juga ni ka kut ka Baskhem ngi don kam ban rung hapo jongka tang ban syutip bakade ka kut ka Baskhem kampat biang yang ai pi kasuk bahaban syutip iki baro han ai kan ne ka sim hakani ka snam ka khot ingi bangin tip baka Kyrteng Trai ka long kut ka Baskhem bat bangin rung syaka ka benta ka ba ar junga ni ka khot ka ong u ba hok u pet syaka but Baskhem the righteous run to it and are safe ubahok umare syaka une ubahok balakran hakani ka Proberb ngitip barok ba umdon ubahok umdon uweiru rom la shipo ubahok namar kata dai uta ubal IT laka jing im ha u Jesus Christ lapen long hok ya u da ka hok ka jong Jesus Christ kabamut dai mapi bat manga kibala seus pa da u Jesus Christ ngin pulei ka tin ka jong Blei rom lai arfuar iwei koren iwei lai pau ar koren san arfuwei kine ki Baskhem bala penlong hok yang ai pi na ka hok la jong jongi dai ka hok ka jong Jesus Christ kita kibala pdiang ya u Jesus Christ kum unong penim ngi im mentah hakis ngi ki bakhado bat kum ka tin ka jong Blei ngitip ba kisngi ki bakhado kin long ki por ki basitom la ya thu ingid upo la ka sithi jong u cha u Timothy ka sithi ka ba ar kon long ka balai ka khat i bai do san bat para bangai ba e ngim tip nang ne sakhamat ki bakum no ki jing ki bakum no ki jing le ki minang dai ban mat pengi dai ban yat lyngba kum no ngin yo i ka jing yada kum no ngin yo i ka jing sngan jong ka ni ka kut ka Baskhem dai tang dak bangi mare bat ngi pet sya u ngi pet sya kan ka kut ka Baskhem ka balong ka Kyrteng ka jong Trai na mara ka sngi ka jing jenjar unri khop yanga ha ka yeng jan jong u ha ka jakare ka tabanakal jong u un bu re yanga un kentiu yanga halor mausiang ong u David ha ka sam ka bar punyo ka khot ka basan kito na preng jongi ki bayak one witness ki bayak ban yo I dalade ya ka tu ka jingja min khot ka 9/11 haki TV ki jongi ngadang ken mau bah ya ka tu ka jingja bangayo pek live piki pen I TV ka e ka belajar itu ki Twin Towers bahadien ki tu ka jingja ngiu I ka jing kelumar ka badan ha Amerika
Ngiu i ka jing sayong jong ki ya ka jing nok men siam jong ki brio. Kalau ka jing yam ka banek sngewbha na ka benta ka ri Amerika. Bangi yo iru badai endala de pen kelam mi kini kitawa. Ki balong ka dak jong ka jing kraw ka jing start ka security jong ka ri Amerika. Bakala penlong i ki babun banwat i ka khamat ka jong Trai. Para bangit bait kane kalong gajing sisa. Bakat ba ompat pen peralut. Ya kita ki kenrok ki bajrong. Jong ki ting Trai ki jongi. Ki bangi Trai baki long ki kut ki Baskhem na kamenta jongi. Nginom la setiap banwat yu Trai da ka dok nut barok. Nginom la ban syanya teli tang hau. Da ka mensim ke jongi barok. Ba nginom la ban pet ni marek syau. Da ka jing ai tilot. Ha ka bakum kan ni kepor jong ki jing bagi jing ele. Nganget badai tang kita ki bayai bulu Trai. Ki bala marek sisa syau. Bagi sngewskem, bagi sngewsgan, ha ka ni ka kut ka Baskhem, ka Kyrteng ka jong Trai. What hapdeng ki jing syok jong ki lang thari ki balai hujat. Ika jing im jong ki. Ka Kyrteng Trai. Om tang baka ai ka jing sngewsngan, hakini ki por ki ba barbajenjar. Henry ka bakam sngau tenat. Habangi perkhat baka sngau keben bangi perkhat. Ya ka Kyrteng jong Trai. Kalong bahaka ngiyo ya ka jing im bom cukut. Haka klip mat bangi marek su Jisu. Bat bangi pdiang yu ki donot ki jongi. Ngiyo ya ka jing penem. Ngilong kita ki bala yo ya ka hok ka jong Blei. Bat hau ngiyo ika jing yada. Bat ya ka security silenter ka jing im jongi. Hoi para bangai bait. Ngimla ban len ni ka jing sisa. Bangin dang syak terhi, na syak adiang, na syak amon, na syak din, na syak khamat hau nong syun jongi. Henry, ngitip bau Trai, utip iki ai barok. Bat ngis ngohun ka mensim. Na bar bangitip bau Trai jongi. Utip ya ka wei pa ka wei ka senjam, ha ka jing im ka jongi. Ude bet uong. Bat kita kiba itu ya ka Kyrteng jong me. Kin syanya hame. Naba me atrai. Mem Samla eno ya kiba wat ya me. Kasam ka bakhandai ka dekat bisipo. Ujebi kots. Unong tho ya ka jing ruai. Where could I go but to the Lord? Kabala long ba kabadang yai long hi ka jing ruai syamensim ka babang jong ki babun. Ulayok mensiam bantok ikan ikan jing ruai. Hadian kejing ya keren jong bat upara marjan jong badan hatmir jong kejing ya. Haba ulah keli ya utau peralok. La utip ne syanu unlej sabom jukut. Utau peralok ulah jubab. Where could I go but to the Lord? Syanu ngan lej like na Trai. Bahkan ni ka jubab jong unu temen kapan kan mau yang ngabat yang ngi. Bala da syok yang ngi de ki jing jin jar jong kan ka perthai. La ni la ngi ya ika them ka sengeu ka jing yap. Dan sya wei pat bengilak ban pai. Like tang sya Trai. Namar hau ka dan ka security, hau ka dan ka jing tengen, hau ka dan ka jing jathat. Bar hau ka dan ka jing imbam cukut. Haba unong isul pa jual. Ulah keren semang kata ka sengi ka bakrau bat ka ba iting. Jong ka jing wan ka jong Trai. Ulah penbena kum ni. Tekan long ba uwei baro ba khat kerpat Kyrteng Trai en pen im ya Joel ar lai fu ar ba dia kan ke jingkular ya ke jing pen im ka Kyrteng ka jong Trai la pen sawaru ka testament ka bathmai rom si phau khat lai ki kam ki apostol ar huwei para bangai be habangi khat kerpat ka Kyrteng Trai ni khat kerpat ya Blei hi. Namar kata ka jingkot hakan ka sengi kalong. Bangin marek syakan ka kut ka Baskhem ka Kyrteng ka jong Trai. Ma umdon ka wei pat ka jaka ka bakham long sif nak ta jong nga ba jong pi. Bat lada ngim pat pdiang yu Yesus Kristus kumunong pedim besimat jongi. Kani kalong ka por bangin pai no nak kita kenro ki bajrong jong ki jing Trai ki jongi.
Bangin wat ika khamat utrai. Bangin IT la ka jong ka jingim hau. Kaktin ka jong Blei ar koren riau ar ka ong. Hakmi mentaken ka ya ka pdiang hun. Hakmi mentaken kata ka sengi ka jing panem. Ngakren da ka batikna bah. Bau Jehovah Shalom. Pin syam hau ka jing jathat ba ka jing sup. Hapdeng ki jing ba ka jing ele. Hau Jehovah Rapha pin yo ika jing pen khia haki met baki men sem baki donut ki ba mong ki ba pat ki jong pi. But hau Jehovah Jireh pin yo ya ka jing pen dap iki jing don kam jong pi. But hau Jesus Christ pin yo ika jing imbom jukat. Ya ka ba ul kular nang bentak baro ki ba nget baki ba pdiang ya. To Blei un Kyrkhu yangi ki ba yo ban sngap ika ni ko khubor. Baka Jingplie ka jonga kalong baka ni ko khubor kan da Trai nung kok yanga bak kan long ru ka jing tambai bor nam da jong pi iwei bayo ban shashkor ya ka ai khu Blei ya ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi rengkat baka Jingplie ba phen nang roi kerhai ha ka jing ka jing shakri utrai ngai khu Blei ya barok ki Balang ki ban KJP Synod Mihngi baki badon ha KJP assembly hi barok ka wei ba phiru Pinang longgi Kyrkhu ki weipat. Pinang yad chaseyon. Man shakri utrai. Klem kanu ka jing shepteng. Long bala Kyrkhu ya ka Kyrteng utrai. Na ka benta ka buram Blei. Amen. Kublei shibun kong bahun na ka benta ka ni ka khubor ka ba philabet hapdeng jungi kum ki khun Kynthei lyngba ka ni ka team but they hakum ka ni ka por ka ba ka bangi yakandu ha ka jingim jungi bangi sngaw thu but they tang ki ba ngai bat ke ba shani ha Blei ba ka Kyrteng ka jong Trai ka long shisha ka kot Baskhem bat ki long ru kumulum sayon ubom la ban pen ki henrei uyai ne bom jukut but kan long ka kot Baskhem ru ha kita ki ba mat ye ki jing ha ka jing im ka jongki nga ai khu Blei ha ka ni ka por na ka benta i pastor in charge jong ka ni ka Balang Presbyterian hang ni ha Pohkseh ki temen basan ki rang ba Balang ki Jingiaseng Kynthei bat ka Balang Pohkseh hi baro ko wei ki bala sha yangi ban pendon kam ya ka ni ka yeng mani lyngba ka jing shakri ka jonggi ya Blei bat ki bala penbit penbiang ya ki jing don kam baro lyngba ko online service jong kane ka women's week bat ka women's Sunday ar hajar ar fuwei to Blei unang thek hai ya ki jing Kyrkhu hak lyngba ki por baro ngai khu Blei ru nakam ta ki nong isim benta baro nadu ki bapule nakakten ka jong Blei bat duwai nong yalam jing ruai bat lyngba ki jing tem special number bat ga ai Blei ru nakabenta sa sisen ye ikong bahon moro bahaka por ka balangkot ilapan ko ngu yaladi ban sam ya ka khubor lyngba ka ten ka jong Blei ha ka ne ka women's week but women's Sunday menta uni usnem ar hajar ar wei Blei un Kyrkhu ya phi baro bo unang yai pandon kam ya phi lyngba ki sap bat kita len ya ki ba Blei ul a ya phi iwei pai wei nga ai khu Blei ru na ka benta i Mrs. GP Pochna i belong i coordinator jong Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi i bla penbit penbiang ya ki program na ka benta kane ka tayo jong ki Kynthei nga penpau ka jing songu ru na ka benta ki khon Samla jong kane ka Balang hang ni ki bala penbit penbiang ya ki kor ki bor lyngba ki YouTube channel lese khlam ki ne ki jing shakri jongwi kindam long ki ba job Blei un Kyrkhu ya phi iwei pi iwei lyngba ka kam ka ba fitri na kam da ka buram ka jong Trai ka ba khadu ka jong Blei ka long ya baro ki khod jong Jingiaseng Kynthei ha ki Balang ki badon hapo upod usam jong ka Synod mat kum juru ya ki para bangai baro ki be don benta ya ka ban page bat ban sngap ya kane ka jing rakhe ya ka women's week but women's Sunday ha kane ka janmit but to Blei unya don rangkat lem bat phi iwei pe iwei ba phi nyo mat ya ki jing Kyrkhu lyngba kane ka team ya ka bala pen sngew ha kane ka janmit
ban sa sisin nga penpau ka jing sungu ru na ka benta ki para banget ki Balang ki district ki presbytery ki batu julong ka ti ka mon ka ti ka diang ban kersyani ki kam ha ka sinod bat ki ba la jubu ru ha ki jing duwai klem man thaj haman lagi por baro bat ki balayai kersyan ru na ka benta ka haria bari mission ka wei na ki lang Trai ki ba kongsan jong ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi to Blei unang yai Kyrkhu ye phi baro iwei pi wei ba phinang la ban yai shakri yau Trai ba yau dong patiem jong phi lyngba ki por ki sngi jong ka jim ka jong phi baro hakaba khadu ngila poi sak ba wai no jong ka jing shakri ka jong yau Blei ban yinget scam ba Blei un pdiang ya gini ka jing shakri ka jong ha ngani ka jan mit but un yalam yangi lyngba ki Balang ki jong ki dukot jong ka Jingiaseng Kynthei bat baro ki para banget ki ba yos ngeu ba ki basngap yang ne ka khubo lang ba ka tien ka jong Blei bat hakaba ngin ya wai no ya ka jing shakri ka jong ha ka ni ka por ngin ya ruai ka jing ruai ka balai spa so puar na ka ba thamai bat lai spa so puwei na ka ba rim ha umau siang bantei men sem jong awat nong rim kraw ba yai ne man pensyong ya ladi hawa jing yam ngam shep ting mau si yang sem Trai habaki yong bunjat sho ya la men sim swai nginya ruai bro artli kid khot but on that dep kani ka jing ruai sa shisin pat nga kerpat ya I Mrs Bahun Mauro ba in sngewbha ban ai ka jing Kyrkhu penwai wai no kani ka jing shakri ka jong ngingu ngidam ngiro ya me Blei namar ki ai baro bingelan pendap kani ka jan mit bangi duai baki ai baro kimila pendap kilang ba pdiang hun khat ka jong me Blei bangi duai ka khubor ka bingeli os ngauru kanalong ka bor ma jongi iwai pi iwai ki kun kristan baki wai pat ru pat pdiang ya me bikin pai syame ku Trai ban yo ya ka jing chat hat be ka jing tengen ka jing yadha hapok ka Kyrteng ka jome ingu yemen taki ai barok ku kenrat bah ka bawai nak ni ka jing shakri ka jongi to ai be ka jing ai ka badap biang ka jong uji supres Trai unong pen unong sius pa ba unong pen khia ba kraw bangila syam ka jing ai ka bandala ka jong Blei pa ka na pom chukut lamba ka jing slok ka bathyang ka pen saj bor ka jong umen sim ba khoi unong pen tengen jongi kini ki jing Kyrkhu kina song dap kerhai
Pak Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi. Jingiaseng Kynthei KJP Assembly hi berkawai. Jingiaseng Jingiaseng Balang Presbyterian Pohkseh. Pat baro kiba iet yeme, kiba syakri yeme. Kiba dan hangni bah keleng setlak jong ke perthei. Naduk mentah. Situ ki bom jukut hi. Amen.